Ka Meghalaya Pradesh Mahila Kongres ka penpau jing sosi berkajing persya ajur halor kajing penbana khang dukan daki bara bazar merchant and trader haga arf pratri uyayong arjar pesan kaneka rai ban khang dukan katkum ka Mahila Kongres ka ta ajur ya ki paiba ki balamat sibun ka jing sem jing aka imlang ka salang bat haga jing yo jing yarap haga kerwo ka presiden jo ka Mahila Kongres ka kong job len inshallah kaong bahakum kane kapor bagi paiba kidang syam jinge na ki jinge kayo kakot bat ka jingkiu dor ki marbam mardi ka jingyai baik ki kam dukan bat ki service kalong ka badon kam tam ka persya ya kerkom penlong khang dukan klem daya iling ba karenti babiang lane ka jingya soi jingmut bat ki paiba ka Meghalaya Pradesh Mahila Kongres ka kentui kinong penyai bat ki bor sensyar bakin sim kya ban penbaik no mardor ya kane ka jinge da ka babu hakmat ka bah kamiat jong ki paiba kane kalong kat kumka karwo na ikong job len inshallah i presiden ka Meghalaya Pradesh Mahila Kongres.